kublai pi wei ki bas ngutunat ban snga pi ki video hakane ka channel te prolog hakane ka video kamtam yagitu ki prolog ki balak ngutunat ban ne ka game Free Fire phila ban pe yakane ka video khnang phila ban penan kam yakane ka wei ka trick kamtam nak benta ki wei ki phone ki tu ki prolog ki babudang bat phone ni kalai GB RAM ka 4 GB RAM penan kam ban ne nak ne ka wei setting na po ka developer option khnang ba game jong phi kanong ka smooth mat kanong ka best hakor komban drag ni kor komban ban move namar kanika setting kala ban yarap sibu ni phi ki pro ki bala ka game Free Fire kan ban ngutnat ka ban pen skuin ya ka game ki jong phi ya ka phone ki jong phi te kanika setting kam kta ya ka phone jong phi na kam dan side effect po jong kanika setting phila ban penung kam phila ban use khnang mo phila ban le kai ka game Free Fire jong phi dak basu tanat dilem tang ni kai phi kum na ban le ya ka step dak ba relate na po setting na po developer option te na ka phone jong phi phila ban play direct na po setting te kerta di phi prolog shwa ban sedang ini ke video subscribe mo namar man ka ski mentang saya ki video ng sepmi sepang ki game nang ta sepang ki wei jing tip lungba kanika channel sepin sayo te kerpa di ban subscribe ban share like mo namar kanika video kan sapoy wat ki ki prolog jong phi ki bum danang jing tip hakan ka juk ba minta telep trok nin ya pe chakmat te na setting pila ban le po my phone lene about phone mo pila ban le po ka hangni le po kanika bull number pila ban yon kam sislam ni bull number te anda lanyon newsin kamut udi developer option wadan di pila ban wad udi developer option wad na po system lan download system pila ban le po additional setting tengah ni kan lupa ya developer option dan le po system di pila ya developer option mo idan ki badan po additional setting badan kidan ki badan po system di dalam pila developer option pila ban hangne kadang turn off pihak sin manikong pila ban turn on kumni sanyon okay adinang ta pila ban hiar kam surum ya kata gawai ka trick bang hikai pihak ni ka video pila ban on ya kani kawai kani wei pila ban on nomor kani kalau non kam hai pi prolog ki bas ngutanat ban ne ka game Free Fire lan ne pog ji mo on ni kani kawai ka option salai yang ni po graphic and reba preference nyen hne pinlap ya ka game jong phi kana ka game jong phi ka bapikwa ban use ya kane ka setting tengah ni ngadon kam ban use ha ka game Free Fire mo ngan le yang ni po Free Fire dengan wat ini Free Fire Max pilih yang ni te hang ne pila ban ai kane system graphic mo jong phi kala ban don kane ka nomor simpat on kadang don begini ke default te ayang ni po Free Fire Max sanyon kane system graphic te kan sapher sibun de on ni kane setting nang ta susu pila ban ne kane gawiru kala ban don kam ha kala ban pen smooth pen speed ya phone phi sakani wei ke benta hang ni here kam showroom pila ban lap ya kane kan ka window animation scale hang ni pila ban ai kane animation scale 5x kini rukumju 5x kani rukumju 5x te tang ni prolog pila ban penungkam pila ban ne ke game dok bas ngutanat sisa dok takta lada pila penungkam iya kini ki trick te prolog shwa ban pengkod dia kana ke video kerpat pida pidon gino no jingkli pila ban komen hapo jongka komen nang tawe da pidon gino no jinge pila ban su komen ngan sa ile ban persang ban upload ki video kana kom ba phi sngo bomla so komen ngan sa kloi ban hikai phi kana ke video man kasing te kulai sibon ya ka jingpe jong phi ada bukut ini kedupat ha ka wai pat ka next video kulai what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you
you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Do it! Just do it! பார்த்து இன்னைக்கு அடிக்கிற அடியில மூஞ்சி முகரையெல்லாம் பஞ்சர் ஆயிரணும். நீ பாக்குற இன்னைக்கு சகல என் அடிய பார்த்தது இல்லையா? பார் என்ன அடிங்கிறத மட்டும் நீ இன்னைக்கு பாக்குற நீ. 5 minutes later. Okay, let's go. நீங்களா யாருடா?